Kenjo Cristiano Ronaldo siya katong kata ka de siya jargul kat ba uway na kirang yalekay ubakan saitam jong ka Man City bat kumjuro ha ka history jong ka football unsami ino na ka club Man City andalakot ka samoy tengap ng sobhay piki parlok siya ka neka channel bat lada pi de bidang thamai sngo pa ban subscribe te ha ka jing yalekay Saudi Pro League hapaden ka Al Hilal Persya iya ka Al Nassr kaneka jing yalekay kalong ka ba itanad pa ha ka ba na kalyang jong ka Al Nassr kala yalekay pa ha kaneka jing yalekay ha ka ba ha ka minit ka ba sausan plus sau kaliyo ban tep shigul lang ba u Al Hassan bat kaneka gul kane hadu bakot ka first half Henry andalawan pai siya ka second half tang ha ka minit ka ba sau pupra u Cristiano Ronaldo ulalit iya ka Al Nassr da ar not goal bat ha ka minit ka ban rupuar ka Al Hilal kaliyo ban pa shigul Henry ha ka minit ka ba pra pupra u Cristiano Ronaldo uliyo biang bantep sah ka we ka gol lang ba ka penalty bat kini ki gol kila pelong ya ka Al Nassr ban job dalai le we gol bat menta ka Al Nassr kadon ha ka kerdan ka balai jong kami ki king point kat ba na kalyang jong Ronaldo haki chispa sau ki jingi imadan ula don hadu kandai sau gol bat kat kandai tli ki assist ha ka Al Nassr bat ha ka we pat ka jing penbena u Kevin De Bruyne unmi no na ka Man City ha ka bakod jong ka samoy yalekay lapan benai ya karai ha ka ba na kalyang jong Kevin De Bruyne ula ong ba kini kinlong ki benai kiba khadu jonga kumurang yalekay jong ka Man City bat ka jingya de jong Kevin De Bruyne bat ka Man City kalalong nadu snem arjar katsan ha ka ba ula job kan rutli ki trophy bat ka te ka club bat ha ka bakod jong ka samoy unsalong u free agent kata ka ba mon ula ban panyeso bat ka no ka club ka ba ukwa kublay shibon